Good morning, Baro. Sashisian Jingiaseng Khynnah Balang Prebyterian Umpling. Kapdang sumhai pi Baro khamtam ki hep ki barit. Shakane ka program na KI PERSARA kaba pi pet lamba ka Good News TV. Shwa bengin ya chakmat. Hakani ka jing shakri jongi mentangin yo shwa ya ka jing puli sedang berduai wai Alister Kharkongor. Ngan puli na ka jingroi sam kaba shispa arpuwai. Ngan kami ialah kikmat sya kilum nang no kanwan ka jingiarap jonga. Ka jingiarap jonga kawan na utrai ubala thau ya ka bneng bat ya ka khendo. On sya bakan ki kakjat jongme uta ubasumar ya me on samthya. Hakmi uta ubasumar ya ki Israel on samthya lemne yo thya. Utrai ulong unong suma jongme, utrai ulong ka jingka jongme, ha ka kti kaman jongme, ka sngi kan syo yame mensngi, lamne ubanai menmet. Utrai un sumar yame na ka basneo, bara un sumar ya ka mynsiem jongme, utrai un sumar ya ka jingmi shaba jongme, bat ya ka jingwan shapo jongme, nado menta bat hadu habam jukut. Tunginya doi. Kukpa jangi ubah neng ni aingo yame try bamela pala ingi bangin penlong ya kane ka program ni duai Nongialam yangi nado ka basdang hado ka bawai no jang kane ka jing shakri ai bakane ka jing shakri kanlang ka jing kerku na ka benta jangi kibas ngap ba hoi ru atrai ye kito kibam patep ya ka kyrteng ka jongme mam no ki pop jingi penlong ingi kikna ki batep sni bat kerku ru ingi halak sni haka kyrteng ji sungi doai kini bara ru amen. Khublei shibun Alister U Blei kurku yapi. Hakane ka kanti ka bamenta sngewbha ban wanlam shapi ya ka wai ka program ka badai ka musical play. Kum ka Jingiaseng Khynnah ni kermen bakane ka jing persang ka barit ka jongi kan long ka jing kurku yapi baro. Yakin ini lit pet ikini ki pralog jongi ki ban a ya ka musical play. Ya kani ka jingthmu khana la pensyong nongrem na ka kitab Isaya lenong basau phuwe dekhot pasipho Ktien Ka ong kumni. To wat shep tieng me namar ngalong rengkat bat me. Wat sngewma namar ngalong U Blei jong me. Ngan penshat bor ya me hooj ngan iarap ya me hooj ngan kershan ya me daga kti kamon ka hok jonga. Kani ka jingthmu khana kadai shapang iwe I hebrit ibasa hakawe ka shnongrit iba ka kyrteng jong I kalong I Badeiti. Hadien ka jing khlat no ukpa bat ka kme jong I ila kala long I khun swet bat ru ila sngulong marwe bat itmang bha e ka mynsiem namar ila iet yaki. Te ki kme ki khpa jong I menba ki dangdon hasla perthai ki jo smart ban yalam jeseng bat ru banyathu khana ye I shapang u Jesu Kris. I Badeiti hapdeng ka jinglong khun swet ilong ru I khana I badon akor bat batip sngewbha. May pangalakin japha ya pipi shat ben kemen bat ben jkianga. I Badeiti sngewbha namar ba utrai kan rat ula shimno yaki kme ki khpa jong I sngewlong marwe kum ka leng barit hapdeng duriau ba. Hado Badeiti long kumno na klein na pipat pilok no na rong klein. Badeiti kun kenma ol hunjute ban sngolong marwai mo mengi dan hangi tada pidang kam kana sa amin mo. Habakas ni kadum bat peace no kinja tukin mau bapem long marwe kasyara kater hakamit bakinja panlam ninti yapi shate pimlo
kisur batyang adono jongki basyakri udan U Blei wanlam linti bapin amlang marwe U Blei wanlam linti bapin amlang marwe Habadonut kakia Soling apa juga Menyok jingiara Nama rakula Bapin ulong marwe Jingshai peneng nyepi Dan Nongialam Pimlong marwe Yamisha ikunswe Smoji ibat tawar Dakisur batyang Adono jongki basyakri udan U Blei wanlam linti bapin amlang marwe U Blei wanlam linti bapin amlang marwe Badeiti ko nhìn để cho mình nghi mất năng song phi Kan mama Badeiti Bapinam day ban snow marway mo Mangingidan sa khat ni dan jan kama Mo Badeiti Kan lechwa Badeiti lechwa Katba idang syongkai hangta hakper, Badeiti ila yok thia, bat ila phok snew bi ilet kai shabneng. Anda haba ipoi hangta, ila lungo bat keli. Syai kumni ngadon kane kajaka kalong kaba itinan shisha kum syai kumni ngadon Kuno Badeiti ngau angel utrai pi fidan hapdeng kari jaka jingthmu pat ka jingya pat ka jingthmu si kan dan shu Lem ni ka jingyam bat ka jingpang Kan dan shu bat ki Bam chwa ki La let nak habneng hon kumno apa sini Pilang ibala songsi palat Bat nim kwa pa penlong iba songsi Ne iba long marway wanan pini thoi ki kato kani ki shakri jong trai bat pin so thoi a fi ba phim de ban lo ikhna iba songsi bat ban chania how try one Ha kata kajing phok snew, Badeiti ila yok kalat, banya kendo bat shibun ki brio, ki bangila ban syam na ka Bible, ki bapen ya kajing U Blei. Badeiti ini mama Moses Syam Badeiti. Ngai mama Moses filang kumno Badeiti. ngakhan mama Moses Te ngasmo filang ikna iba susi ba ba iba bon jingmo chi perkhat ba. Te kumno Badeiti mengalailam ki pe ba belian lingga kadi kla wat ka jingialam jong Ublei. o nya kemau baya tu email baya tu khana email chwa on Badeiti mengalam fish Badeiti ini mama Daniel kumno Badeiti ngadi mama Daniel on mama Daniel Pikin mau yang Badeiti ngala syabrat haka kerem kising ka jinget ka jonga ha utrai ka pedem yang pat kaniru ka nyelong lang pat pi haki por baro kali menyelam fish kiwi pakai bye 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 mama Daniel bye Badeiti Badeiti ini mama David mama David kumno film Badeiti kelang on ngakhan ngasngau pi
pide iba klan bat phila punyam yugulian. Nga penram ya ukulian ta kajingarap U Blei. Wat kuslai la katto kijing pimat. Yang U Blei akam kraw ya ki barak. Oh, Oi Badeiti. Dah syongka badi mama David na? on mama. Ya fia keren sepang kai. Ya kerja pangkat kejingian kejing kerku. Mama David yang kumno ya fi. Hapdeng di cloud, berelang tari, jinget dekan lam donut pentili. Nadu umrau, shadow Ktien, jingi U Blei api pen long marway. Kajinget kong Daniel hakram kiseng, kajikermen kong Moses hakari cloud. Kadanut kong David, try long Nongialam, Balang yang Persia, da watching its camp. Kajinget kong Daniel, hakram kiseng, kajikermen kong Moses hakari cloud. Kadanut kong David, try long Nongialam, Balang yang Persia, da watching its camp. Khublei sibun mama bangala sngewthuh ba ujisu udoningkat batnga hakipor baro. Kadaitang kajing fosnil tang ba ngaslo kumbajia shisha. Nadu kata kasngi, Badeiti ikan mau kajing bat kajing shai U Blei. Bat isngo yo jingthmu hala ka mynsiem, bat sngo long marway shu. Khublei atrai na ba ngatip ba me yaidon rimkat bat nga hakipor baro. Jing uji sutrayanga hadin puna shirkei bansha bansius baka mynsiem jonga om don
Om don balaban om Jingku menyo haba ujan Jing balan jing ting baban Jingiaseng Khynnah Balang Om don balaban om Jing jong ban om Jing jong ban om Jing uji sudrayanga Om don balaban om Khublei shibon ki peralak jongi ki bala ya ke musical play ke basutan abe. Ngangit skam balungba kani ke musical play ni barok ni mayo ke jing hikai ba ke jing pun kenma. Ba habangi dan hapdeng ke jing si lani ke jing snow dia ngimdai ban snow ngimdai mo bandan ke jing snow bangi dan marwe lani bangi snow marwe hendengi dai ban kenma ba U Blei udan rekap dan bat ni hakis ni ki por barok. Menta ninyo pat siya kaway ka special item ka Badeiti Bynta jong kani ka program bat kata kadai ka choreography ka bangangit scam ba pin itanak bat ro pinsong tanabahan tongin ya pet ya kani menta. Why God? Balay try. Balay ngi haban du no ya ki bangi yen. Balay ngi haban mat ya ka jing e. Balay ka wanja tang hanga. Balay nga sngo marway. Hapdeng kini ki jing kili baro U Blei yuang. Hakashiti sya kinong Hebrew kalenong kaba khatlai kadakot kabasan. Ngan e no ya me dalelay. Lam nie ngan lendat no ya me dalelay. Kashiti upol sya kinong rom kalenong kaba pra kadakot kaba khat pra. Namar nga ken bakita ki jing sya shitom ki jong kapertheis ngi kaba menta. Kimlong ru panyanu jor bat kata kaburam kaban saben pau hangi kajing rai sam kabashis pa sa punyaw kadakhat kabalai usna ya kibala pat donut bat uspan ya kijing mong jongki kajing rai sam kabalai pusaw kadakhat kabakhat pra utrai ulong hajan kita kibala pat donut bat upin yakat kibas ngosi mynsiem ka gospel Matthias kalenong kabasan kadakot kabasaw suk kibas ngosi na ba on pentingan niya ki nakabenta kaburam U Blei. Amen. Why, God, do people have to die? A daughter or a son, sudden and so young, long before their time. Why, God, do people fall apart? A promise and a ring becomes a broken thing, a road that got too hard. I don't understand, but I understand. Why, God, I need you. It's why, God, I run to your arms over and over again. It's why, God, I cling to your love and hold on for dear life. And I find you
by my side. Why, God, do we feel so alone? Every single day, fighting through the pain, hoping there is hope. I don't understand, but I understand. Why, God, I need you. It's why, God, I run to your arms over and over again. It's why, God, I cling to your love and hold on for dear life. And I find you are right by my side. Oh, give me a faith stronger than I have. I need to know when it hurts this bad that you hold my heart when it breaks, and I'm not alone in this pain. That's why, God, I need you. Why, God, I run to your arms over and over again. It's why, God, I cling to your love and hold on for dear life. And I find you are right by my side, always right by my side, even here in the wild, God. Ublei unkulku ya baro ki Nongiashim Bynta nadu ki bapenwan dori ya kene ke program ki Nongiashim Bynta bat piru baro ki nongpe ngik schem bakane ke program kala long ke jingthmu yang shibu Jingiaseng Khynnah Balang Prebyterian Umpling dan Nongiashim yang sasisian bat batpi laship tayo dakawai pat ke program hakaju khubor bat kaju ke channel na ke Bynta ke burong Ublei. Amen. Give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. I'm not a warrior, I'm too afraid to lose. I feel unqualified for what you're calling me to. Lord, with your strength, I got no excuse. 'Cause broken people are exactly who you use. So give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. You took a shepherd boy and made him a king, so I'm gonna trust you and give you everything.